Ïehnoh ban yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sap kaba bakhuid tam ka duwan kaba long Blei. Ïehnoh ban yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sap kaba bakhuid tam ka duwan kaba long Blei. Ïehnoh ban yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sap kaba bakhuid tam ka duwan kaba long Blei. Ha burom ha u Kpa, ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba banyngkong, kumjuh mynta bad la bor junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi wan aiti ha me ïa ka jingangnud jong ngi baroh mynta. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi, me nang ïarap ïa ngi ban duwai bha. Me nang pdiang ïa ka jingangnud babun jong ngi, kaba ngi tyrwa ha me, na ka bynta ki khun ki kti jong ngi, na ka bynta ki mei ki pa, na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ jong ngi. Khamtam eh na ka bynta ki khun baroh ba don hapdeng ki exam klas 12 bad matric. Kumjuh ruh na ka bynta baroh kiba tlot bor hapdeng jong ngi, kiba la sakma, kiba im ha ka pop. Jisu, ai bor ïa ki baroh ba kin dup kin dit bynriew, ba kin wan phai sha me. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa ka longïing longsem jong ngi lyngba kane ka por kaba phylla jong ka jingisynei jong me. Namar dei ma me, me lah ban ai bor ïa ngi ha ka jingtlot babun jait jong ngi. Haba ngi tlot ha ka met, haba ngi tlot ha ka mynsiem, haba ngi tlot ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, dei ma me ko Trai ba ai mynsiem ïa ngi, ai bor ïa ngi. Kyrkhu ruh ko Jisu ïa ka ri India, kyrkhu ïa ka North East India, kyrkhu ïa ki Khristan baroh ha North East India, ba ngin long kiba skhem ha ka jingngeit ban ïeit bad shakri ïa me. Pyllait lut ïa baroh ki briew na ka jingma na ka jingsir lyngba ka jingkohnguh ba janai jong ki. Pynkhreh ïa ngi ba ngin long kiba shlur ha khmat kino kino ki jingeh. Ai ba ka jingisynei jong me kan nang ïalam lynti ïa ngi, btin lynti ïa ngi, bad ka jingkynmaw ïa ka jingisynei jong me kan nang ai jingkyrmen ïa ngi ruh kumjuh. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, pha la kyrkhu ha pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkbor jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh, nangta un wan pat ban bishar kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka Kynrei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa jong ngi. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei baieit junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei baieit junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei baieit junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïalor ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmung kaba dohnud Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud Jisu ba da jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïam. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki marti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ba thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ba thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ba thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, phi isynei ïa baroh ki khun jong me kiba shim bynta ha kane ka jingduwai ha kane ka por. Me lah ban ïohi lut ïa baroh mynta. Me dang ïohi ïa kiwei pa iwei kiba pang, kiba shitom, kiba sngew jynjar, kiba sngew pop hapoh jong ngi, kiba sngew kut lad, kiba ïam, kiba sngew jynjar. Baroh kine ki khun ki don ha khmat jong me mynta. Kyrkhu ïa kiwei pa iwei ko Jisu ha kane ka por. Kaba ki la kot ka phad na ka bynta ka jingisynei jong me. Ai kylluid ïa ka jingisynei halor jong ki baroh. Don bun ki khun ki thrang ïa ka jingisynei. La ïeit noh ka jingisynei jong me, kim don lad shuh. Kyrkhu ko Trai. Katba ngi duwai na ka Salm 147. U peit naduh saw, u pynthikna ïa ka jingbun ki khlur, u ai kyrteng artat ïa ki baroh. U Trai u long uba khraw bad uba don bor. Ym la thew ïa ka jingstad jong u. U Trai u kyntiew kyrdan ïa ki rit ki riat. U pynhiar kyrdan ïa ki riew bamaiñ. Ko Trai Jisu, ngi khot kyrpad ïa me ba me nang isynei ïa ngi katkum kane ka sang kaba ai mynsiem ïa ngi. Namar me long U Blei uba pynthikna ïa ka jingbun ki khlur. Me tip ïa ki nambar jong ki. Ha kajuh ka dur me ithuh lut ïa baroh ki briew ha kane ka pyrthei, wat lada ki ngeit ne ki khlem ngeit. Haduh katno ka lah ban long, ko Trai, ka jingïeit jong me ha ki khun jong me kiba bret tylli ïa lade sha me, kiba ngeit ha me, bad ki don ha ka syndah jong me, ki don ha ka dohnud jong me. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba khot kyrpad ïa me. Namar me long U Blei uba khraw bad ba don bor, bad me kyntiew kyrdan ïa ki rit ki riang. Bad me long U Blei uba pynhiar ïa ki bymman. Ko Jisu, kner da ka ktien jong me halor baroh ma ngi ki rit ki riang. Ngi long ki rit ki riang namar ki jingleh palat jong ngi. Ngi long ki rit ki riang namar ngi long kaba bieit palat. Pynstad shuh shuh ïa ngi ban sngewthuh bad ban shemphang ïa ka jingmaïa jong ka jingïeit jong me na ka bynta jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh bad pynkoit pynkhiah ïa ki bapang kiba shitom na pdeng jong ngi. Don ki khun kiba la hiar kyrdan shisha, lehse namar ka jingduh noh ïa ki kam ki jam jong ki, lehse namar ka jingbym don lad ïa ki kam ki jam jong ki, lehse namar ka jingduk jong ki, lehse namar ka jingpang jong ki, lehse kim don ki bai dawai shuh ban sumar ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ki, kiba pang kiba shitom. Lehse don ki khun kiba ïap namar u pa u pang, don ki khun kiba ïap namar ka kmie ka pang, don ka lok ka la ïap na ka bynta u pa u pang, don u tnga u ïap na ka bynta ka tnga ka pang, don ki ïing ka sem ba ïap namar ka jingkynran kynran, don ki khun kiba ïap namar bym don jingsuk satia ha ki ïing ka sem, don ki khun kiba sngew jynjar, kiba sngew kulmar jingmut namar ka jingïakajia bad ka jingïapher jingmut jong ki mei ki pa. Don ki khun kiba sngew kut lad ban ïoh kam ki jam ban leit pule. Ko Jisu, kyrkhu ïa ki baroh. Kumjuh ruh ïa ki khun kiba dang thoh ïa ki exam ha kine ki sngi. Kyrkhu ïa ki, ka jingpynkhreh jong ki ba kin dup lah ban pass bha ïa ki exam jong ki. Kyrkhu kyrdoh ruh ïa ka ri India, ïa ka North East India, ïa ki Khristan baroh ha North East India. Bad ka jinglah jong ngi baroh kawei ba ngin dup ïoh jinglaitluid niam, ba kan ym don kano kano ka jingthut ha kaba ïadei bad ka jingngeit jong ki. Bad kumjuh ruh ngi ki Khristan ngin dup lah ban kylla kaba mut na baroh jait ki kam ba jakhlia, bad ngin nang sangeh ban leh ïa ki pop kaba pynsngewsih palat ïa me. Wat nym pynshitom ïa ngi, wat nym aiti ïa ngi ha ka kti jong ki nongshun, ko Trai. Ngi wan phai sha me da ka jingkylla kaba mut, ryngkat bad ki ïing ka sem baroh kawei. Ngi rai kut, ko Trai, ba ngin nang wan phai noh sha me, ba ngin ym mlien shuh ïa kane ka jingim jong ka pop. Ai bor ïa ngi, ko Jisu, ha kane ka khyllipmat. Shim dih pura ïa baroh ma ngi kiba wan ha khmat ka burom jong me. Shim dih ïa ngi, ko Jisu. Kyrkhu ïa ngi, ko Jisu. Pynkoit pynkhiah ïa ngi, ko Jisu, da ka bor jong me. Pynshlei ïa ngi iwei pa iwei, ko Jisu, ïa baroh kiba pang kiba shitom. Don bun ki khun ki la kyrpad na ka bynta ka jingkoit jingkhiah, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop, na ka bynta ka jingkylla kaba mut, na ka bynta ka jingaiei halor kiba ïeit ba thoiñ. Me nang kner da ka kti jong me halor kiba pang cancer. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa kiba la ïap shiliang. Me nang pynkhlaiñ ïa ka met ka phad jong kine ki khun ba tlot. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa ki kam ki jam jong ki. Me nang kyntiew burom ïa ki baroh. Katba ngi baroh ngi duwai da kawei ka sur ha kane ka khyllipmat. Ai bor ïa ngi, ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ha ka kyrteng jong me, ko Jisu, nga tei, nga duwai bad nga beh. Na ki kam ki jam jong ngi, haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Oh, Jisu, ngi kyrkhu kyrdoh ïa ngi ba ïeit ba ïeit. Kyrkhu kyrdoh ïa ka jingim jong ngi ba ïeit ba ïeit. Kyrkhu kyrdoh ïa ka diocese baroh kawei. Kyrkhu kyrdoh ïa ka North East India baroh kawei. Kyrkhu kyrdoh ïa ki Khristan baroh ha ka North East India. Ba ngin long kiba trai ha ka jingïeit. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Ko hynmen ko para, katba ngi pan ïa ka jingkyrkhu, ngin nang duwai ruh na ka bynta ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ. Ngin nang aiti ïa baroh ki hynmen ki para ba don ka jingmut ban wan shim bynta ha kane ka convention, ba kin ïoh jingkoit jingkhiah katba ki sngap ïa ka ktien U Trai, ba U Trai un kren ha ki, un pyllaitluid ïa ki da ka bor jong ka ktien. Katba ki shim bynta Mass bakhuid, katba ki leit phla ïa ki pop jong ki, katba ki shim bynta ka jingmane sakramen jingduwai pynkhoit, ki nang ïoh bor halor jong ki. Ngi nang wanrah ïa ki baroh ha U Jisu. Don bun ki hynmen ki para kiba kwah ban wan shim bynta ha kane ka Bible Convention bad ka jingduwai pynkhoit. Ai ki nang ïoh mynsiem ban wan. Lada don ki briew kiba sngewkhuid lad, ai U Jisu nang plie lad ïa ki, ba kin dup ïoh ban wan shim bynta, ba kin pyntip ïa ka jingim jong ki. Khamtam eh ha kane ka aïom Lent. Ai kane ka long shisha ka por jong ka jingpyntip mynsiem ïa ba bun ngut kiba wan shim bynta. Ngin duwai na ka bynta kane ka jingthmu, katba ngi pan ïa ka jingkyrkhu na U Jisu. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shim ti ïa ngi, shim ti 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom.